Sajin ngip yang sengop habi yang pisah kenika sabat school kejongi hakani kepor ngedon bat i pastor LL Walang hakani klimat ngi pediang sengop hai pisah kenika sabat school kepala wanra daga KJC Media Ministry kejingi pulai jingi mentah kepor kedai ya kalanong ke baspeu ka jutang bat kanong muna kani kelong kejingi pulai kejongi ti hachwa bangin ya pulai ketin kejong play tungin ya duai kuk pa jing bah benang hakani kepor Iwan hajan jame ngi dua ngi kirpat ikejing isen ai ke jame ban long rengkat bat ngi kat ba ngi pule bat ngi puson ya kan ngi ketin ke bakoi ke jame kerku yang ngi kat ba ngi pule ke kitab Exodus ha kan ngi kepor ke ba ai ngi sibon ke jing kai bangi laban pendon kam ha ke jing im ke jingi bangin tip ya kelenti ke jame atrai to ngau kini ke jing dua ke jingi pencaj bor ngi kum kisakri ke jame ha kerteng uji sungi dua amen kajutang bat kanong muna kani kanong muna ke batheu ru ya kata ke jaga kentang ke bangin siakren ha kani ka lenong ke jongi nglangi pe ya ka dekhot splendid ke jongi naka kitab Exodus kelong ke arpus sau ke dekhot ke balai ke tin jong blai ke ongkum ne Moses ti ula wan yethu hauta upai ba ya ki tin utrai baro bat ya ki jing bishar baro ti uta upai ba baro ule yethu da ka wei ke tin uda ongru ia kitin baro kiba utrai ula ong ngin le keng ngile pulei ya kalnong ke bakat kendai ya ke jingete jutang jong ublei bat ki kon Israel mentaru ngi pulei biang chipang ke jingete jutang ke jong ublei bat ka wei ka jing ai ke jong ublei ya ki bikin but ya kata kanong muna ka bahikai ki ya ke lenti ke jong ublei habangi pet nadu ke jing penlong ke jong ublei ya ke ni ke partai ngi ba ublei udai ublei ubakwa bandon ke jinga dai bat ki jing thau ke jing u ki balong ki briu ma phi bang bat manga nak ta ka daw ublei simla thau ya ubriu marwei bo nim hak perthai hade ula thau ya uru ya ka nong sumar bandon ke jinga dai hap deng jong ki ha ka long jing ka long sem kum ta ublei ubangi sakri ublei uba i jingi udai ublei ru jong ke jinga te jutang ha ka yeng ke sem ke jongi ha ka shong ha ka shaman bat hak pedeng ke jinga dai ke jongi bat u ublei ukwa yangi ya kata ke jinga dai kata ke jinga te jutang ke jongi bat u bangin om pen kenya kata ke jutang ke jong u mentang ini pet ya ka jinga te jutang ke jong ublei beri kon Israel ya ka bala pen thamai pat bagi kon Israel kila kular ban le ya ka ka ba utrai ulakren hapdeng jongki ngini pet ya ka banengkong ke jinga pule ke jingi ka mat hang ne ka kren chpang ke ni ka kitab bat ke ni ka snam Pastor sengop haban yarap ban pensyai ngi ka kani ka jimut jong kani ka kitab bat kani ka snam hakan ni kelong ba arpus sau jong ka Exodus syapang kani ka kitab bat ka snam labu jeng kan ba Exodus kelong ka ba arpus sau ka dekat ka baningkong hadu opra pin puli hang tu ha ka tin ka jong play ke thu ngi ba don ha ka kitab ka ba oblay ula ai ka ba long kam phiên pek yang tu kendiat mon pulih kendiat na tin ke jong blai hang ni ka ye tho ngi ba u blai upan thamai la ku kular ke jong u bat ki kon Israel ti hang ni ka ye tho ngi ngan pulih ke khat ka ba sao ala da phiên pek ka ba sao ter hang tu hat du ke khat ka ba phra ngan pulih kendiat ye tu ka banta ka ong kum ni Di Moses la tho iktian utrai baro balo hero dang step balo let ula tay ke duan hatrai to luom bat khat ar ki paya ke bakum ki khat ar ki ja Israel ti ula pha ki samla na ki kon Israel ki bala kenya ya ke jing ai ngo thang bat li kenya da ki masi lengrau ki jing kenya ba pen yesuk bat utrai bat Moses la shim shiteng nasnam balo bu ya ta ha kapliang Bat siteng na kata kesnam lasan red halor keduan. Habalo shimti kata kitab kejutang. Ulo pli balo yos nyau utau pajba ha ka bayos nyau tau pajba tik lai ong ya kata baro ke bau trai kren ngin le bat ngin kongo. Bat Moses la shim kata kesnam balo san red ki halor tau pajba ulo ong hakmi kesnam jong uta jong kata kejutang ya bau trai la penlong bat pi syapang kini tian baro hang ni kini ka tian ka itho ngi ba ka kitab ka mut ki jing tho
kijing ya keren kijong u blay bat ki khun Israel nang ta sa ka weiru ka sipa hukum ka dan bentahang ni mah kani ka dei ka wei na ki jutang ki ba ki khun Israel ki kular ban le dei tai ka ni bat ki jutang jong ka jing knya jing kriam ki jutang jong ka imlang salang baro ki bala tho ba ki khun Israel ki ong ngin le kum no ki ong ya ka tien baro ka ba trial ong ngin le ke ti ya kini ki baro khot ba dei hang ni ha ka ni ka banta ba umos sulale yu lo ra la puli kini jing tha baro na du ke sipa hukum na du jing knya jing kriam na du ke jing ya dei ki imlang salang la puli bat ki khun Israel ki ong kum no ya ka ni ngin le ka theo ru sapang ka sabatan diat bat ka song kha song man mut ka don ka jing ya dei ha ka jing ye jong ya oblei bat ka jing ye jong yi para brio ka sabatan ka mut ka jing ye jong ya oblei ka song kha song man ka dei jing ye jong yi ya ki para brio ti hang ni su tho ba ka jing ya dei ki jong yi bat oblei ka long ka ba kong san ning kong ba ka jing ya dei jong yi bat para brio ka wan ha ka ba ar ha jing ya dei jong yi ma ti oblei ula ai ha lum sinai ya ka ni jing pon scam ya ke jutang ha ke jing ya dei ka bakar pang jong oblei bat la ke jong ki priu ki baula tha yangi ki bau blei la tha ukwa ba ka jing ya dei ka bajan ha breng jong yi ki priu bat jong oblei ti kani ka jutang ba ka snam ka ba da kini ki jutang ba ro ki long len ai klam ka snam ti kani ki jing ya te kular ba ro klam ka snam ka long len ai ti hang ni ke tho ro ngi ba ka jing pos kham ge jutang halor lum sinai ka long ka jing pos kham ge jing ya dei ka bakar pang ka jong oblei bat ngi ki preu ti khun Israel ki ong yak ai baro ka ba oblei ukran halor lum sinai nadu ki sipo kum hadu ge hukum jing ja jing kriam hadu ka sanchar khadar hadu ka kot ke khia baro khat ki khun Israel ya kata ngin le ti ka ni dei ka ba skotanat ka ba ka tin ka ba ublei ong ulakran hang ni ru umdei kuran tang ki khon Israel kim dei ba kular tang sisen da phin puli ki shamba ki hadu lai sien lai wat ki khon Israel ki ong ya ka ai ka ba ublei kuran ya ka tangin in le ti hang ni long pen ban ki pri kim so tho pa dei ki jing long ka ba talat ka jong ki kini khon Israel kim so tho jing long talat jong ki ka jing bom don bor jong ki henrei ublei pa dei le yu u yo i ba kinom la takdau le yu kata shiteng ka senam ka ba Moses pensa shiteng ka de ka senam ka ba Moses pensa ba kata shiteng ka ba bu hang ni sengap man puli ka ni Moses ka ba kan ba pra bat Moses la shim ka ta shiteng bat la senrej ya ka halor pa ba bolong hakmi ka senam kata ka jutang ya ka ba bleu la penlong bat phi sapang kini tien baro kemut da ka senam ka jong bleu la penlong kemut ka don ka jing sat ka jong oblei da snam ka jing map ya ka jing tuna jong ki wala ki la so tho wala kim so tho a to por ba kindang bakla kindang le bakla te oblei ong ka ni ka snam ki jutang ki bangala bu ki dei jing kran jong a bar Moses ki bala ai bala puli have khamat jong phi dei ban sumar ki dei ka ni ka snam pa dei ka dei ka jing sai khoi jong a ngatip ba pilong ki batlat oblei ong ngatip pilong ki bri ki baduna ti ka ni ka snam kan da yu kan pun sat ya phi wow ti sakawai ka ba ki khon Israel ki kim ko aban pediang teng mo ba ki long ki batalot ki baduna ki ba hang tu ki ba lapat la pra ong no ti rei u blei le yu wang da snam ko jonga ngan le yu na siu yak ta gi jing duna tang la dang ikla ka bombot i pha show blei amen kalong pas ngotenat ka blei jibon pastor kaneka jimbatai kalong ka basya yang ni baro katu ka snam ni ka bala senrej baro ki pai ba Israel theo yi ki jing map jong blei nam ta ki jing bom la jong ki u blei ate jutang bat ki briu ki pen khen ye ki jutang riu blei unam pen khen ya la ka jong ka jutang bat umap ye ki pop jong iro leng ba ka snam u Jisu ka bla play halor ka ding phna ata ka snam jong Jisu ka la ban sai ye ki pop ki jong ni kum ba ka tu ka snam ka bla senrej ye ki pai ba ka theo ye ka jing map e ka jong blei ye ki pop ki jong ni te ka ai ka ba kalong ka ai ka ba sngot nat syah ne ye ka jing map ka jong blei haba u ye te jutang ber ka ki briu ki ba tlot ki ba pop kum ma phibat kum manga te ngini pe menta ye ka mat ka ba ar ngini pe hani ka ba yo i yo blei kum ki briu ki ba pop hi ngimla ban yo i yo blei mar khmat
banyak keren bat umar kemat kum bakal long ha kapor jong adam berkeim ti hadin ba ubreu ulale e kapop ti umla syuk banyak kendo bat ublay ti mentah ngin ya pe hani ke bajia hani pastor ke ba kini ki breu kila banyo i yo ublay ha kanu kurkom kini ki breu kila banyo i bat kacing syam ke ba phala bat ublay halor jong uni ulum Sinai ban puli ke dengan benta ngin syam ha juk ke lenong arpusau ke lenong Exodus ke dekat kendai ke dekat prah ke jing syam ba phala jong Israel hang ni ke long ba ki yo i ya ublay mo ye i ya ublay Moses nang kong ye i ya ublay adam ke im syua jong Moses ki i ya ublay ter tang ba ki don la ke jong ke rukom ban yo i ya ublay Wadam ke im ki iyo blay markmat namar bagi long ki bahok hadian bagi la pop kim la syuk bandi iyo blay tu Moses namar la syam u bolong briu ba jamnut ba mo u blay la sya u bandi iyo blay katar markmat tinang ta hang ni pade ka don ke ni jing i ka ba kham kerpang haba u blay la khot ye kun Israel bakin pendap ye tu jutang mo Bau blay la yete jutang bat ki ba kon Israel ki kloi ban ko angu nang ta ke jing ye dei shimet jong ki bat blay ke dei ban don nang ta plus ke ni ke wei wong wan ya lam bat nga ye ki teman besan nyop hangut deh nyop hangut kini ki teman besan ki le plus nang ta ki don sangat ngut salai ngut ekstra kata kelong Aron Nadab bat Abihu kini lai ngut ekstra ta kadau mi nyop lai ngut dah kain bat Moses kan nong nyopo sangut. Hendrai kabakam kerpang kan nong ba blay ulapan i kerpang hakini kinyop laingot ya kata keburam ke jong blay. Ha kaktin ke jong blay ke tu ingi ba gajing yo i ke jong ki ya blay sengap man puli ke ni khot ma. Ke khot ke ba khandai. Ke ba khandai bat sipau. Anda kum tahu Moses ula let kiu bat Aaron Nadab bat Abihu. Bat nyau pau ngot ki teman besan ki Israel. Bat kelai iyo blai ki Israel. Dela don hapo eksla kejat jong kum balas siang da mau safir. Bat kum kamet jong ki beneng ba pernai. Ngem tip hak jing yo i jong ki ya blai. Dari tangkat ni ke Bible ke hikai ni baki iyo blai uba tengshan ba pernai. Mo tinang ta kini ki teman besan ha pedeng jong kini nyau pau ngot kidon kini teman besan kiba kiyo iya oblay hendrai kilong kibri pada kimno kiba telat kila iya oblay kila pen skam ya kejutang bad oblay kila pen longru hadian ba kila iya oblay ki pen longru ya kawai kejing le ka ba so tenat na kini ki khat arjat ki hud Israel kidon nyop hongut kini teman besan tiha kini kejing ya dei pikir mau kila ada ya pulih kini ki lenong ki balalek ba ki don ki kon Israel ba syong siliang jong ka Jordan ba kini ki ba syong siliang ki wan lang haba ndang ne kong dei ne am ba ki mot ban tei tu du wan ka don ke jing ya le jong ki tin rei hang ni la ong ba u blei le ayu u ha ko por jong Joshua ka tu wan long rei hang ni la yitho ingi ba kini ki nyau phau ngut ki teman basan ki blawan ba ki le iyo blei wa la ka taro kim la ban ne cha jong dum batu Moses ban yakran batu blay markmat di hang ni Moses ula ong yaki bakin yashong kini abmo kat ba khat sao ada kum chau ong ha kita kinong kita man besan tu nang ap yangi hang ni tat nunda ngin dawan pat syafi dia kami Aaron bat uhur ki dan lembat pi lada unu ru udon kan no ru kakam ai bo let cheki kabamut uhur udai sebentar kita men besan. Tihang ni sutuk ba blay wang bahadian ba kilai iyo blay ki penlong sakawai pada kejing yabam. Hakani kejing yabam baru khat arjat ki haban yabam lang. Ki haban yabam lang. Tila da kim tre ban yabam kapan iba ki iben iwe. Ti kilai yabam lepan don buram sibut yo blay ublay ba penbet yaki baru khat arjat begini terli begini long kawai nang ta ublay ai ru yaki begini abam lang kani gijing abam lang kalong ka ba snat ai ha ki por man shwa ha Middle East ma la nyo hadu kini gisngi ba mentaro habang i jano ngi khat so ba yaki le bam jing bam hing jing ma teng habang i kan tat ya gijing khat jong ki ka penlong ngi bangin sosi den am penlong sosi ti ha ki tu gi dustur jong Middle East ru kalong komjo
kapan iro ya kejing terwa jong ke jong kejing ya it kejing ya map kejing ya teli kejing ya kamen kan ni kapan ha kabaki kilaya bamlang ti subo kumno ngine bamlang bat ubriu bangi ngim so tenat Kadai. judon ba bamlang ti ladang ngim ya bamlang pen bangi ngile yu ngim so tenat ya wei ti ka wei pat kebadan kam kalong banwan kata kejing ya rap mar keliang kini rap lada kidon ke no kudu kejing kini bosong sisiliang ke Jordan bat kini mo kiban saya air kenti yudan bosong sisiliang ke Jordan dan pada bosong sya kawai pada kaliang jong Jordan ya bani iet bani teli bani long kawai ti kini kedai kaba kabas ngosi ke long ba wat na ki pedeng jong kini kinyo bongot ki balayo ya no ya blai kila yu ki pai pat sano syaka pop kila pop kanuksa kum nadap ada bihu dei ne Khôn jong aron kila kum no o ublay lo maham lupa iki bakim day ban bam bandi him day ban lek no ka ba sneo ban lek chaka jaga kentang roy nada pada bihu kila lek yu kila lek bat kila lek yu kila ai kata ding kila thang ka ding ka ba ublay umsha iki ban thang ka ding ka ba umday na duwan ka jong ublay kamday ka ba wan na ublay kira hi la ka ding kila thang ha duwan bat ublay lek yu ublay iki Ula penyap ula thang dah kata gedeng yeki ber gedeng kala penyap yeki di teng isngyo kumbangi ngila biang teng nging hap hakapop ndrei ngi klet no pada ban pla so play unada pa bihu gile rong sa jaka kentang klem do pla ki pop jongki tagadaw ki yap kira su ding ka bakhla ti ndrei lada chua ban rong sa jaka kentang ki de ban leyu ban khuj ya ladi kan ni gede ban kam Kebelah bun pastor kalau pas ngutenat kini ki khôn jong aron ki layap ki di kiat ron dai pastor hang tu boleh lo syok penyap iki bat ki lahap bantan iki nang tu napo ki lahap ban tep no iki namar ka jing lai persyak ka jong ki ya kamon ka jong blai pun sen ha ka jing im jengi ngiladon ya ka jing syam ka ba ngutenat baru blai ka jing ya kenduk ka jong simet baru blai handrai ka tu ka jing syam jengi baru blai Nisngau bangila kala kemun ni hakatu kapor ngila jauh umat kala kata sisangi da kapor ka jong blai leng bau mun sim bakoi handai ka don pada kapor ka bangi hap ka bangi telot no ka jing im ka jongi handai ka ni kam ailat pada yangi bangin yai long telot sa angta handai ka ai ka jing kermen yangi bangin yai ki nang tu bangin long kita ki bayai im nam taban pensngau hayu blai jong ka penang ti kani kalong ka jing syam ka basngau tenat sya jong kini ki nyau paungut aron berki arngut ki konjo baru Moses kini ki nyau pasaungut ngila banong kajing syam ka pas ngotenat baru blai kat no langi yo i yo blai kat no kalong ka ke ba kemen yang ikum kita ki breu ki jong anda uji sunwan ngin si i umar khamat te ngin i kata kedur ka ba habreu ki jong jisu kedur ka ba pernai ki jong komunong pen imunong suspa ujongi te mentang ni poi ya ka benta ka ba kren sepang ka jing ko ngo Pastor sngop ha ban yarap ai kejing batai ngi sepang kani kejing ko ngu haduk kanu kalong kabadon kam ha kejing im jongi to khandiat ngi ne pet to Exodus kal nong ba arpsau kedekhat ka ba lai bat ban nyaw ma hang tu ka bangi lai puli mene ka ba lai bat ka ban nyaw ma to Moses te lo wan lo itu ha to pat ba lo ya ki tin utrai baro ba de kejing bishar baro ti to ba baro lo itu da ka wei ka tien udah ong ya kitien baro ka bau trai udah ong in le ken pina puli hang tu harum sagatu khat ma ter hang tu khat ka ba nyau khat ba nyau ka thu ngi ba habau la shim ta kitab ke jutang dei lo puli ba klai os nyau pa ba ti klai ong ya ta baro ka bau trai lo kren ya ta ngin le bat ngin ko ngo tiang tu ka jing ko ngo ka bor jong ka jing ko ngo ka long ka badan kam ti mano ba penlong yang ngi hiban ko ngo kadai da ublai ho ngi ban ko ngo teng mo ka long ka ba henry ublai ongan le yu da fin puli isikial ka lendong ka balai pun rio khat ar pun rio ar hu pra ki tho ngi ka khat ba pun rio ongan ai phi ka do nut ka ba thamai dei ne kan ai ka do nut ba thamai phi mut ublai shim no ai ta ka do nut jongi ba ai ngi ka do nut ka ba thamai shim no ka do nut mau bo ka do nut do kemut ke do nut ke basuk bania bandi trelang bat ublai nang ta khot ka ba ar punyau ong
ngan bo yo mun sim ha phi bat ngan pen yat ya phi ublei ong ngan bo yo mun sim jong ha po do nu jong phi bat ngan pen yat ya ke jing im jong phi nang ta ka tu ko khat war pra ong phin yo shong ha ta ka ri ka ba kum no ka ba nga ngala kular bat na pen long bat kita ki briu ki jonga bat phi bat ngan long ublei jong phi ublei ong phin yo ata ka ri jong kular tang la dang nget bat ko ngo e ka ba ublei la ai ko ngo e ta ki ju tang ki ba moses ula pule bat ki ong ngit le e kata ndai pen ban ha tu pa deng i pa de bo nadap bat abihu ki le yu ki phai no na ta jing ko ngo jong ki yo ka ta jing jot ka jong ki ndai la dang i ko ngo ublei lo bo yang ngi ka do not ka thamai ublei lo ai ngi yo mun sim mat pan ya pan kran ha jing im jong ngi nang ta ublei wong phini asong kan ha ta ka ri phin long ki briu jonga bat ngan long ublei jong phi ka ba su tanat ga long ba la da ka jing ko ngo jong ngi kan ya rap yang ngi tang ban nget bat ko ngo ka la biang bat jong ublei bangin nget bat ko ngo ya ka ka ba ublei kwa ngi ti hang ni phin syam tang ublei ubala ban le e ka ti kam pan kalai ka do not le eta ya ka ba wek no ka do not mau jong ngi bat bujli da ka do not ka ba jam not do not ka ba bha ma Joshua pa de phin puli Joshua arpusau ka kandai Joshua ong ha por jong Moses pi ong in ko ngo dei nam ngin le kan ba ublei ong Ndrei tang sibit sipor kila kelon. Poi ha por Joshua ban sip no egari jingkular. Joshua ong pim la ban le yu ban sakri yo pra. Pim la ban ko ngo yu. Kum no. Ti hang ning su tho ba ka dei ke jing tlot jongi. Ha ublei ke jing bom ko ngo ke jongi. Ka pelong yang ngi la dang ngi ko ngo yo ublei. Ngi tang ban ko ngo yo ublei. Ublei le yu pelong ngi ki ba khlan. Kum ba pol ong ha bang atlot hang tang along ba khlan. Namar la dang ngidon ya ublei ngilong ki bakhlan ti bun sin ki priu ki jingle jongi mo ki jingle jongi iwei pi wei jong pi jongi teng ni skok mala le ka ba ban rei pen ban ki ta ki jingle jongi pen so si ya ublei pen so si ya ublei te ublei wang su ko ngo yanga bot ki tien jonga ya ki an ki jonga ya ki jing ki jutang ki jonga ki bang lai te bat pi da pi bot di kita pi ko ngo kita phin long kan kita ginong shong ha ta gari ka bo blen ai ho ngim pat di ashong ha ta gari ka ba le kon Israel ka ri jongi ka bo blen sa ai kan dei ha ta ga parthai ka ba thamai parthai ba thamai ba ngin shong pangat ba ublei de jong pangat ba ublei hadin sia jar snam in sa yo bia ta ga ri ka bo blen sa ai ngi ka ba long ka parthai ka ba thamai ka ri ba thamai ka bo blen ai ngi amen kembali sibun pastor kenika jing batai ka basai ngai bangila snu thu shay ka to shapang ke jing ko ngo kumba ubleu ong yo im sol ke jing ko ngo ka kham ha bani ke klen jing kilang so mo compare kat nu ngi wan ra ke jing kenya kat nu teli ki belang ki masi kertong ki wan ra hinal dang ngim ko ngo pada kata kalong le no kata ki jing kenya jingi kat ba kat do nu jingi kai le prasya ublei te tu ai ba ublei un wengi kata ka do nu mau ko jingi un bu ka do nu ka ba jam ka do nu do kabasuk banyatre bar ublei ukwa e kata ka donut ka bathmai un ai hangi iwei pai wei te hadian ba kilete jutang ba ki kloi ban le ya kata ka baro ka ba kila smai ban le ahmad jong blei kila kular ublei ukwa ro ban shong ne ha pedeng jongki kita ki briu ki ba im da ka jing ko ngu ublei kwa ban ye jingai ne ki briu ki jong baru blei u ai ya ka wei kata ka nomuna kabakin thau maki bar ublei ukwa ban shong sa hapdeng jong kibriu ki jong te pastor snup ha ban yarap ni ban batai ni phang kaneka balai ba ublei ukwa ban shong ne hapdeng kibriu ki jong ban thau e kata ka jaga kentang to hajing sha ublei mran kamra den am ban ran de ka jaka mani ki jongi namar ublei dap habaro Rei ka ba ubleu da kwa ya ka long ba habadon ka jaka kentang habadon ka jaka mani ki briu ki jong blei ki alang bat ubleu don hapreng jong ki kata ka long ka ji jan ka ba jan hadu ata hapreng ublei bat ki briu rei ublei ong shwa ban thau ki jaka kentang mo wong kum no wong pidon kam mi ni ki tiar kitar ba phin yo te ubleu ong
pan ya kijing aingo na ki kun Israel ubleu la bu ter ya kini pinda pule bang to ki don shibon dai tingin sapoi ka tu gumno ka jingbo jing sat hapo jong ka di ka tabernacle lani ka jaka kentang ma ti hang ni ubleu la ong ba ubleu un shong hapdeng ki briu jong u ki dei ban tei ya ka jing ki dei ban tei da ya ka ta ka jing tei ya ka tabernacle dai ki jing ais ngau bha la nei de jing ai ngo jong ki na duk ado not ki ai kita ki ba ubleu pan na ki mo pin pe yang tu habe dei bat ka kenja mo ka spa o ka kenja spa ka long ka ka ksiar rupa ba ka tamah nang ta dia nang ta ubleu pan si ki jan ba kini ki priu ki pra ki kon Israel kin na yu kin wara da ka do not jong ki da ka jing ai na duk do not nang ta pan ro ki jan ki ba beryong ki ba sau betu ki ba sau sing yang ki lenen bani nang ta usnyo belang nang ta fin pe japang ki sni pada ubleu da bu gitu ki sni uang ka sni ulang senrang nang ta ka belasut da rong sau nang ta ka sni takash kani sni takash don ki ong ba ka sni jong ta umrat ba khat barja lane haktin kasi umrat babam ngap ni bi barja something like that ma bagi ong kani takas kani sni takas ti nang ta bat uding ding shitem nang ta bak pniang ban perslek pniang ubi nang ta bak masala bagi dei ban warra nang ta plus nang ta wong ka jing ubi thang ru dei ban warra ma ke jing ke pniang ban thang jing ubi hau blai nang ta wong ru dei tang kata kya ban warra ru ya ki ma kordor ku mau onik nang ta baki ki don kam nang ta ki ma ban bu ha ke effort nang ta ban bu ru ha ke jing deng shadam wirem bat thumima ti la ong ba blai un shong ma un shong ha kata ka jaka ka baki kentai bat ha bagi te igani la biang kita gijing ai so bahajung kun Israel bat ublei la ai pade ya kini ki arngut ki brema ki bangin saya pulih kham sibit bat ublei la ai kini bat hang ni ba pipet ha ba ublei kwa ban thau kini ka jaka ma ka jaka kentang ka ba ka tabernacle ka ba ublei shong lam bat ki breu Solomon ong kumno wang ba hang tu fin pe usim Solomon wang Henry sisa ublei un shong sa ma ha ka parthai hakmi ka beneng bat ka beneng jong ki beneng kim la ban nyam yame ini ying lelei I kat no I bangala tei neng kong kis iam pra arnyo apor batei Solomon gitu ta pernah gitu ki por le dei tang ka ying jan ka beker lagi jan tak bagi sni den am bu gitu furniture jing don kam ki ba blei lo bu na panta ki jing don kam jong jing nya jing kriam jing mane ti hang ning yo I ba blei lo ai lu pai kini ka nong muna mo ka blueprint lani kani ka plan ka bla don ka jong blei ka ba blei ai na panta ki sel ba kin le leng ba kini ki jing ai so ba jong ki ba ro dala penang ki sesna ye ka tabernacle ka jaka kentang ti la si phila bani tho ingi ha ni jaka kentang mo ki ai jing bo jing san po ni jaka kentang ta khule chibon pastor gitu jing batai jing percaya jing piye ka kom te ka ni jaka kentang habangi pe ya ka ni ka jaka kentang habangi ngirung sya ka to ka jaka kentang ha phalau ka don ka tu ka duan jong ka jing kenya ai ngu thang ka ba ki wan rai ka jing kenya jing ki langbrot ki balang nam ta ki pop jong ki breu ki kenya to men step bat jan met ti katu katheu ya kata ko jingyap ko jung Jesus Christ kum ulang brot jong blai kon lang brot jong blai nata ka don pade kadabor ka baki lingdo ki sai ki pen khoi yala di haden baki la de penlong ya to jing kenya haswa bikin rung sipo ki ban pen khoi yala di to kadabor ka ka ba sai ya ki ka ba theu ya ka jing pen baptis jong Jesus ka ba ka yangi haden bangila pediang Jesus kum ulang brot kon lang brot jong blai ngen ya iklinti jong jing pen baptis nata habang rung sipo jong ka jaka kentang pada adon ka we ka kamera hang tu ki don sapang kamon ya ka me jong ku ba klem thiat nata skadiang ka don ka ding pening syarak ka ban don nyau teli kitanat bat hakmat nang tu hap pedeng ka don ka ta ka duan jong ka jing thang jing ubi to ya kini ki
jingbo jingsat ke badan hapo jong ka jaga kentang kami jong kupu baklem tiat latau ya kada ka ksiar ke banala nata ya tu ka ding peni syarak latau ya kada ka ksiar ke banala nata ka tu duan ksiar ke jong ka jing thang jing ubi ru kada da ka ksiar ke banala kat bai gitu ke badan syabar pat de latau da karnong ngi kat banang rung syapo da ka ksiar ke banala kilong ki bajanai namar gitu kidon ka jingmut ke bayar do kata-kata kami jong kupu baklem tiat ka theo ya ujisu belong utau kupu jong ka jing im ubom dan ka pop nata ka ding pening syarak ka ba ajing syai tu kamera barok ka we ka theo ba ujisu kris ulong ka jing syai ka ni ka jika kan tangkat ka ya lam bet ingi sya ujisu nata ka tu ka duan jong ka jing thang jing ubi ka ka jing duai ka jing kerpat jing ki lengdo ahmad jong blai rangkat bagi tu ki jing thang jing ubi ka bagi thang itu ka tedem ka kiu sejrong haka jing ban pau para ka khot ka balai ka ya thu ingi ba ka jing duai jing ki ru khot ka long kum ka ta ka jing thang jing ubi ka ba kiu sejrong te haba ni pet hang tu pat de ka don ka tu ka perda ka ba penia khlat ya ka jaga kentang na ka jaga kentang tam ka tu ka jan perda hang tu ki lengdo ki senrek ya tu ka senam jong ki merat ki tu ki belang haba penlong ki jing kenya te ka tu ka pentingit ya tu ka jaga kentang ti ki pen khot ya ka sisen sisnam ya ka tu ka ketuka pop jung ki piruna ketuka jika kentang ke ba la senrek ya ketuka jan ketuka penya khlat ke bagi ong ka jan perda ti hapo pede ka don ka jaka hakau ka kamera ka ba ar pede ka jaka ka ba kentang tam hakau ka jika kentang tam ka don kata ka ketuka senduk jong ka jutang lani kata ka senduk jong ka jing phla kani ka senduk jong ka jing phla bala thau ya keturuk daga ksiar ka banela hapo jong ka senduk ke jutang la thep iki artli ki maulong keniap ya bala tho ya ki speu tli ki hukum maulong keniap u banangkong ka jinga dai jingi baru blai sau tli ki hukum maulong keniap ba ar ka jinga dai jingi parabriu hendriu tli ki hukum ti ya kani ka jing thau ya ka tabernakel la ai ya ka da ublai ha Moses ulapan pau ya ka Moses bo Moses umla ban thau tam umla ban thau duna thik kat kum ka ba ublai ulapan pau ya u ha tu ulum Sinai ti kani ka tu ka senduk jong ka jutang ka don ka jingtap isin ai hang tu ha ka jingtap isin ai ka don kata ka buram jong play ki ong shekhaina ka tin Hebrew kata ka buram jong play ka bateng shan ki ba pendap itu ka jaga ka ba kentang tam bar kita ki angel khirup artli we na ka diang we na ka mon bat ki khle bat ki dem chapo bat ki thaban yang ki kedup ki ka ik tu ka buram ka jong play kane ka pen iya ka jinglong ka khet ka jong blai habneng bo blai don iki an ki hukum ki uban bisyar ki jaj benreu tinang ta hasenda ha ka krung jong ka tu ka senduk ka jutang ki don gitu ki an jong ka jingkinya jing krem bala thep tang ha krung na markin sa kutno bat udon u khiu jong ka mana ka pen pawi ka jing pendap ka jong blai ki jing don kam ka jongi bat nang tangi iyo ding do jong aron ru udon hapo jong ka tu ka senduk ka jutang uniu ding do aron ubala udeng ubayap Henry ublay ula ban pen im yo tu udeng ubayap ngi long kinong pop habangi wan sya ublay ujit ingi ula ban pen im yangi nang tau tu udeng do jong aron ubala yap ula ban peni tu sla ukilung par usai tu sok khalam te nyu i hang ni habang ngi wan sya ublay ngi long kita ki bala yap ak jing nom sem jengi ublay ula ban pen im yangi bangin long kita ki ba sei sok kumutu ding do jong aron ba sei tau ding jong sok khalam ti kani long ka jing batai ka jong ka jing ai jong ka Bible ya kani ka jaka kentang ka ba theu yangi ya ka lenti ka jong blai ha ka sam ka long ba nyeu phnyeu khot ka ba khalai ka thu ingi ong atrai ka lenti jong me ka don ha ka jaka kentang ti kemut kani ka jaka kentang ka dai ka lenti ba ki nong pop ki wan sho blai haba la penia khlat ki na ublay hadin baki lelek pop kadi ke jing khot jong blay yakin nong pop bakin wan shu lengba kanika jaka kentang bakin yo ke jing map lamba ke jing kenya jing krem ke lengdo kin pendap ya ketu ke jing la niam ka ba kedeu ya ke jing ya dai ke jing ni bar uji su kris namar uji su ong ngalong ke lenti kanika kedeu hisya uji su katkum uyanis khat sau kalnong khot wan riu ong ngalong ke lenti ke jing syab ke jing imde Teka ni kejaga kentang ka theo bebek sya ujisu ko mangitip ba ujisu ong ngalong kata ke temple ulong kata ke jaga kentang
ti uongan penjot ya kani ka temple bat on hadin lai singi on taipat ya ka patheu ya ka mer ujisu ti ha ujisu ngi siam ya ka jingda pura jong kani ka jaga kentang ya ki jing hikai ki jongka te ngangai kani ka jing batai sungi kala piang hane ngini poi ha ka mat ka ba khaddu tam hane ngini pet ya kini ki briu ki bala pendap da umensim jong ublai ki bala shina ya kani ka jaga kentang pastor phila ban batai ngi chphang ki ai kini ki briu ki ba la pendap da umensim jong ublai Suap min poi sekali ke benta, ya ketu ke benta ke ba, ki angel ki tap, mah hajrong jong ketu ke jing tap jing isnai, ke petni ba obleu sumar ya ke ba don hapo jongka, petni ke jing don ke jong oblei, ke jing da jing ker ke jong oblei ya ki sepokum, ba obleu lo ai hau Moses, ki balong ke jing long ke jong oblei, ki balong ki an ke jong oblei, ki balong bo ba obleu riu sumar ki, wala ki briu persangkat la kat jai man penduk ya ki hindrai kan ma ba ublai udang panek pensai ki habide bat ikani ki chna ya kani ka frame bar ka wei nadu ka mo ka baker shabar hadu ka tabernacle hadu ke jing phia ya ka ya tabernacle haki arbanta la ai ya ke jing start haki ni ki arngut ki breu ka wei bagerteng jong ni wei udai u ngin pe ya tu ka lanong ka ba Baik ke Exodus kalau nong balai puai kat iway hadu kat pra. Gai tu ingi ba hang tu udon uni uwe brio uba ublay ula jit kerpang u uba ningkong de u baselel bat u ohiliap. Kini arngut ki ba ublay hang ni ong kum ni ublay la ai hau ohiliap bat ha ki ba buon ki we pat ki nong tray kiti ya ujuk mensim ban ya rap ya gani kam kabala ai da oblay hau besalal ti mdei tang mau ban trai mdei tang u besalal henroi la ai ru hau ohiliap ban ya rap ya no ya u besalal ohiliap un ya rap kita gi brio la pendap iki do mensim bat ki don kata ki jing start ka oblay la ai bakin tau bat penlong ban pen internet kata ke jaka syong ka ba oblay wang bangan syong hapdeng ki brio jong ti ublay upan internet ka long sya ka ba internet ka ba khuj ka ba pher na ki bai pat mo ba lapan kentang baro ki lingdo ki ban trai ha ka ni ke jaka ki dei ki ba no ki ba lapan kentang mla ban trai ki ba klempan kentang ya ka ni kam ba ha ki ni lingdo ru don rang ba lingdo don ki lingdo ki ba hapo ni ne ki ya ki ni lingdo ru ublay shu hapor ba ai ki ni jing start ni brio ki snai ki ta ki jan phong jong ki dei ki thao ki ta ki jan phong jong ki ba internet singap ngan pulih diat mo hang ni ki thu ngi kum ni ong han rei rang ba lingdo on phong ya airport ka ba kerpang ha ka ba kan thup ya kerteng jong khun chen rang jong ki Israel nang ta udeng ru ya jing deng shadam ki badon ya uyurem ba themem ba ka de ban don ha ka shadam jong u rang ba lingdo baro ki lingdo ki de ban long ki balapan kentang Exodus arpun dai ki we pat ki tiar ki badai ban pen kre ba ki long keduan thang jing ubi ka peliang ka pasat ka ompniang pan slek ba ki jing ubi thang dalor balapan kre nda dong hadong ki de ban khoj jai jakan tam de ban su bret chene stai ki de jing ban khoj ya ka ba ki de ban khoj ki de ban sumar ya ka namar ka de jaka syong lan de jing wan ka jong oblay ban jingo ya lagi jong ki pri ki jong u ha ki tu ki po ti la pendap iki do mon sim khoj ha pedeng jong ki jing trai baro la pen iru ya ka ai ya ka sabaton oblay kum ka dak hap deng oblay bat ki pri jong u ba utrai la pen nong khoj ya ka kamut ka jing sumar ki kum ka basau ke de bat ka jing pen gentang wisikial hap deng wong kum ni wong ai ki sabaton jonga ban long ka ai ban long ka dak hap deng jonga bat ki pri jonga men pej Ezekiel arpo khat ar bat dekat ke arpo kum jo tiang ni su tho ba no su spa jongi u Jesus Christ ulong uta ublay oba ki briu ki ni odiang kan ya ta balapan kre ha jaka kentang klem ka snam mla ban ban yo e jing map lani ban yo e jing em lani ban yo e jing pen khoj tidak ka snam la pen khoj kum jo ro ki ni jing na niam baro ha ki ni tabernacle ki ba ublay lo ajing start ki ni briu ban thau ringkat ka jing batai ka jong Moses bar ki la thau ban la pen i ka ni nusa sapang ka jing yap ba ka jing suspa ka jong Jesus Christ na banta jongi ti hang ni so tho ba ka ni ka jutang
bat kanong muna kemut ke ke baladon lupa ke jong play ke plan lupa ke jong play ke bau play ladon la pendap haga por ke jingwan ke jong Jesus Christ gini ki par khoi la pendap henroi tang ya ki hukum jingnya jing kriam kemut mdan syok la sakna re ki hading pna henroi ya kini sipo hukum ki bu hapo jong ke ni ke senduk ke jutang la tap da ta ji hapo jong ke jing tap isen ai la bu ya ka kini ki hukum ki ne esa haduk kini ki singi jongi bat ki briu ki jong blai ki haban le ayu ban sumar namar kalong kadak ke bau blai ai bat kini ki malu kiniap ki bau blai la bu ma kini ki sipo hukum ki bau blai la bu la tho ya ka da le jong sin reakti amen da fin pe yang tu exodus lai puai kat pra ya tho ingi bau blai la tho te kini ki ye ne esa roi tang kita ki jutang ki bau blai la ai chapang ke jing kinya jing kriam kini ki kot no halor gading pna hadien bau jisu la pendap ya ke jing suspa ke jong play pin I ha tu ko por lakat no tu ka perda ke temple jong Solomon ha Jerusalem lakat na tu khle ha du chat bat la I ya ke jaka kentang tam sepo namar balai ke pen iru bau jisu ula dap siu spa yangi bat ke senam jong Jesus Christ baru jisu ong ndon jaka kentang tam syu ha perthai ragi jaka kentang tam ke dai habneng ke bau blai ya site na banta jongi bat oblei la pen iru pai ke ni ke nong muna ya ke ni ke jutang ke oblei pen dap ha kandau bat ke ni ke nong muna ke oblei so pen dap ha neng na bantai jing site na bantai ki pop ke jong amen kumlei sibun pastor ke ni ka jing batai ke bahasa tenat bat ke basai hang ne nyu I ban tre ke kam ke jung blei ura kwa ban ai ke jing ai ke ba kerpang ha gibriu jing ui kasap ya kata talent bat da ke bor ke jung men sem ba khoi kila ban tre ngin tre ke kam ke jung blei da ke bor ke jung ngin nam la hering dan kami ke bor ke jing pensai bor jung men sem ba khoi yang ngi bangila ban kentiu ya ke kam ke jung blei bangila ban kentiu sejarong je Jesus Christ nong pen imu jongi bare ke kam jong ke jing tre ke jing pen im jong unam ta ki briu baro akhne perthai detang lembah ke jing dei ke jingi bar ublei ke jing pan bor ke jingi ha ke jing im jongi ke ban ke sing ke ban pensai bor ngi bangin long kin nong pla ye jisu kat ba nginang ap ya ke jing wan arsin ke jing u jisu udon mentah beneng kum urang ba lengdo jongi kat kum ke Hebrew kal nong ke phra de khot iwe bar ar ula rung sak ta ka jaka kentang ke ba om sim la thau da ubriu henre la thau da ublei ure urang ba lengdo ujongi ngim don kam rang ba lengdo syu akhni pathai reng don yu jisu uksiang bo noi sai jingi hang te hebnang amen te ke ne klong ka jingi pule ke jingi ha ke ne ka por ko ble sibon ni ke jing yesha ke jing pi bat ngi pastor sne ba ban ni lam ni ha ke jing duai tan ni duai yai ngo emi ko pa na banda ke ni jing ye pule jing ni baro kerkhu ini kitien ki ba me mla ni ki be tho ngi shpa ta ka nong buna ka balong ka baladon na du na bneng ka ba me mla ai ba kan long nuksa hang ni porthai ye ban pandap ye ti kam ki ba me mla bu na banda jing su spa yo ban ri ho ni porthai so ngo ro yai pastor langxiang f langxiang ibai lam ye ni saw school kerkhui bat kini jing yalam ba jing ye puli ki jongi kinong jingker khu na bata jong baro biak sngau bat ki bapet ya kini khu bor ha kini ke por sngau kini jing dua ki jongi ha teng ka thiang tam ki jong jisu ki dua bi pan amen